way ngày kinh tiêu cái trong la trong buram ya cái trong ki way sarong ya cái trong la trong hapit nuksa ni kiri nong way kinh tiêu cái trong la trong ngam thap ya cái nam gas pa percay ban pin phalang rong phong em ni buram ya cái trong ki way ngày kinh tiêu cái trong la trong buram ya cái yao bay buram yu thao lang kamay la ka hok sarong ya la ka kam dalay leng reflect kawan na ay ngimi nakarika dot ka ngap ngam syong klik tiap jing yarap ngan say pertay la ka sap kabaday ngipun ki jing duna jing e ki babun hap ya ling ba ban o temen soy hap trace sta hap pentebet ya la dia ban la jing ma hap lakin hatar peng ka jing em ka bakya wat la sok rai kamet kha ki jat balaya na bun kata hap kersoy ya ka mon ya sha hap kersir ya mesim lang ba kamu marana kenya nga kamu nong bela be em ja da ka boling ka ubarak jing snor jing star ki do ta kajing shisha klem tap kalong banga deu kasi khun hin nyau trak ngan im kajing em ka pasong nong rim hadin jat ikawat kai jor ki nong ram ya ka jong ki way sarong ya ka jong la jong hapit buksa ni kiri nong way kin tiêu yi ki jong la jong am thap ya nam gas pa perthai ban pin phalang rong phong em ni buram ya ka jong ki way ngai kin tiêu yi ki jong la jong buram ya ka jong ki way sarong ya ka jong la jong hapit buksa ni kiri nong way kin tiêu yi ki jong la jong am thap ya nam gas pa perthai ban pin phalang rong phong em ni buram ya ka jong ki way ngai kin tiêu yi ki jong la jong kin tiêu ya la ki jong kasur kapur ngin ya kan ham yi tengi orman la senjam ngin ya yang lang ngin on keran palor ngin pli ki jong la jong halor jela bakanan kedan badan kam kersan lang bakaran san kan nom yang klem tiang kersan ngin jam kum hok long yang ka way ni prapan sen shar om day kusnam kan sawan hadin ka jing smurat ia yau pat rampai kamram jing ya ujong pen bun kam ngin om sakut hang ni buris kam sarong i donong tho kum susu tham ngin pen sanam om bam kum kun tham upanaru boy war kan riam ling nam bat umarami day na ka juna upat kasi bayar ngin ya thangin ya kilang mentaya upara do parasnam jing ya telingin bat kum mensuangi bat ya ka wat pasti renti nam buram ya ka jong ki way sarong ya ka jong la jong hapit buksa ni kiri nong way kin tiêu yi ki jong la jong am thap ya ka nam gas pa perthai ban pin phalang rong phong em ni buram ya ka jong ki way ngai kin tiêu yi ki jong la jong buram ya ka jong ki way sarong ya ka jong la jong hapit buksa ni kiri nong way kin tiêu yi ki jong la jong am thap ya ka nam gas pa perthai ban pin phalang rong phong em ni buram ya ka jong ki way ngai kin tiêu yi ki jong la jong jong ki way sarong ya ka jong la jong hapit nuksa ni kiri nong way kin tiêu yi ki jong la jong am thap ya ka nam gas pa perthai ban pin phalang rong phong em ni buram ya ka jong ki way ngai kin tiêu yi ki jong la jong buram ya ka jong ki way sarong ya ka jong la jong hapit nuksa ni kiri nong way kin tiêu yi ki jong la jong am thap ya ka nam gas pa perthai ban pin phalang rong phong em ni buram ya ka jong ki way ngai kin tiêu yi ki jong la jong buram ya ka yao bay buram yu thao lang kamay la ka hok sarong ya la ka kam dalay leng ngam pet ngawan na ay ngimi nakarika dot ka ngap ngam syong klik tiap jing yarap ngan say pertay la ka sap kabaday ngipun ki jing duna jing e ki babun hap ya ling ba ban o temen soy hap trace sta hap pentebet ya la dia ban la jing ma hap lakin hatar peng ka jing em ka bakya wat la sok rai kamet kha ki jat balaya la bun kata hap kersoy ya ka mon nyai sha hap kersiu ya men sim rang ba kamu marana kenya nga kamu nong bela be em ja da ka boling ka ubarak jing snor jing star ki do ta kajing shisha klem tap kalong banga deu kasi khun hin nyau trak ngan im kajing em ka pasong nong rim hadin jat ki khawat ki kai jor ki nong buram ya ka jong ki way sarong ya ka jong la jong hapit nuksa ni kiri nong way kin tiêu yi ki jong la jong am thap ya ka nam gas pa perthai ban pin phalang rong phong em ni buram ya ka jong ki way ngai kin tiêu yi ki jong la jong buram ya ka jong ki way sarong ya ka jong la jong hapit nuksa ni kiri nong way kin tiêu yi ki jong la jong am thap ya ka nam gas pa perthai ban pin phalang rong phong em ni buram ya ka jong ki way ngai kin tiêu yi ki jong la jong kin tiêu ya la ki jong kasur kapur ngin ya kan ham yi tengi orman la senjam ngin ya yang lang ngin om keran palor ngin pli ki jong la jong halor jela bakanan kedan badan kam kersan lang bakaran san kan nom yang klem tiang kersan ngin jam kum hok long yang ka way ni prapan sen shar om day kusnam kan sawan hadin ka jing smurat ia yau pat rampai kamram jing ya ujong pen bun kam ngin om sakut hang ni buris kam sarong i donong tho kum susu tham ngin pen sanam om bam kum kun tham upanaru boy war kan riam ling
nambat umarami day nakaju na upat kasih bayar ngin ya thangin ya ai tilang mentaya upara do parasnam jing ya telingin bat ko mensuang ibat ya kawat kesti renti knam Buram ya ka jong kiway sarong ya ka jong la jong hapit nuksa ni kiri nong way kentil ya ka jong la jong am thap ya ka nam gas pa perthei kan pen phalang rong phong em ngi buram ya ka jong kiway ngai kentil ya ka jong la jong buram ya ka jong kiway sarong ya ka jong la jong hapit nuksa ni kiri nong way kentil ya ka jong la jong am thap ya ka nam gas pa perthei kan pen phalang rong phong em ngi buram ya ka jong kiway ngai kentil ya ka jong la jong Buram ya ka jong kiway sarong ya ka jong la jong hapit nuksa ni kiri